khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Regional Committee ba dei peit halor ka kam ïapynbeit pud hapdeng ka Meghalaya bad Assam, ha ka sngi Balang ki la leit hiar sha ka Khanduli ban leit jurip ïa ka entry tax gate ba la buh da ka Karbi Anglong Autonomous Council ha Khanduli. Our boundary, we can do anything. That, yes, sir, that's right. Within your boundary, you can do anything. Whether we can, right? But before that, we have to resolve the boundary. After boundary is resolved, whatever you want. Na ka liang ka Meghalaya la lam khmat da u Chairman ka Regional Committee uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka jingïadon lang u Comingone Ymbon, Myntri ka Sorkar Jylla, u Bah Nujorki Sungoh, MLA ka Mowkaiaw, katba na ka liang ka Assam la mih khmat da u Pijush Hazarika, Myntri ka tnat Water Resources ka Sorkar Assam, u Rupsing Teron, MLA 20 Baithalangso, u Headsing Rongphar, MAC Karbi Anglong Autonomous Council, u D Uphing Maslai, EM ka Karbi Anglong Autonomous Council, u Avijit Kro, MAC Karbi Anglong Autonomous Council. Today we had visit both the committee from the Assam side and from the Meghalaya side, mean to create the confidence of the people of this area, number one. And also we are request for peace. It should be free movement from now onward. There should be no grumbling like before. And the main agenda today is that we are very happy to hear and to listen and to hear all the voice and the suggestion, the advice from both sides of the peoples. And yes, I will receive from the Khanduli especially what are the demands and what are the views. So my duties as a chairman of the committee now, I will submit the report for inspection today to our Honorable Chief Minister. And the same thing from the Assam, so they will do the same thing. And then when the committee at the state level of both the Chief Minister, so then they will take a call how to move forward. And like how chairman from the Assam side has mentioned just now, obviously we are doing, maybe the committee will decide, the official team will visit all the areas of different, for the particular village, and we will take a view from the people who reside in that area, and then we'll take a call again. There. Yes, it was there before. And when this tension come and the remote police was there, why we put police in order to maintain the law and order? And maybe the police will slowly, slowly we will remove it from there. What is your say on this? Now, because of now, I welcome to and congratulate to the both the government also to taking the necessary action for the amicable solution for the both the border issue, the present issue. And also this is the first time of to visit both side the government. Taking the decision will be taken by the government also, both side government. This is my end. বুলি কওঁ, আমিতো ভাই ককাই, গতিকে খাচীয়া আমাৰ ভাই হয়, আমি খাচীয়াসকলৰ ভাই ককাই হয়, গতিকে আমাৰ মাজত বাদ বিভেদ থাকিব নালাগে। আমি পিচ মেইনটেইন কৰিব লাগে। আৰু মই সকলোকে অনুৰোধ জনাম, Khasia people can come to Assam and Assamese people, Karbi people, Gorkha people can go to Meghalaya also. We shouldn't have problem. Sir, আমাৰ এটা প্ৰব্লেম থাকিব নালাগে। আমি ফ্ৰীলি মুভমেণ্ট আমি মেঘালয়তো কৰিব পাৰিব লাগে, as well as Meghalaya people can freely movement to Assam also. That is my opinion. দাদা, এই মীমাংসাটো কিবা ৰাজপথ ওলাইছে নেকি দাদা এইটো? তেনেকুৱাতো কাজিয়া তেনেকুৱা হোৱা বুলি আজি কোনো কোৱা নাই। মাত্ৰ এটা আমাৰ পোষ্টৰ কথা কৈছে, পুলিচ পোষ্টটো এইটো এতিয়ালৈকে যিটো সমস্যা, সীমা সমস্যা আছে, সীমা সমস্যা যিদিনে শেষ হৈ যাব, সেইটো ক'ত থাকিব, অসমত আছে নে মেঘালয়ত আছে, পৰিস্ফুট হ'ব। গতিকে আজি বহুত ডিটেইলছত নাযাওঁ। আজি প্ৰাৰম্ভিক পৰ্যায়ৰ আমি ভ্ৰমণ কৰিলোঁ। অতি সোনকালে আহিম ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দাসকলৰ লগত মেপ চাই কথা পাতিম। Shuwa ban hiar sha tax gate, ki nongïalam ka Regional Committee ki la pynlong ka jingïalang bad ki nongïalam shnong jong ka Khanduli, ba la aiti ruh ïa ki mat jingdawa lyngba ka dorkhas ha u Symbud Myntri u Bah Sniawbhalang Dhar. Hadien kane, ki nongïalam ka Regional Committee ki la hiar sha ka jaka ba don ka entry tax gate bad ki la pynthikna ba ïa ka entry tax gate la dep ban pynkynriah na kane ka jaka bad mynta la don sa tang ki pulit na ka bynta ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ. Hadien kane, ki nongïalam ka Regional Committee ki la hiar sha ka Zero Point ha Khanduli bad ki la lum jingïalang ha Police Border Outpost ka Assam. Ha kane ka jingïalang kaba la long ha Police Border Outpost, la don lang ki nongïalam seng bhalang kynthup ïa ka Karbi Students Association bad ki riew rangbah ka Karbi naduh ka Block 1, Block 2. And on the 15th, 14th April. On the 17th, it was dismantled. After that, due to that problem, we had kept this force here because it takes. Now it seems it's being interpreted as such that this is the gate, It's not the gate. It's just our picket for this is our Because of that gate and you are here. This is not a gate actually. This is our response team because it takes 1.5 hour from Hamren to reach here. This is the nearest But we can do one thing. We can do one another thing. Where is the zero point? We'll go now, sir. It's better to Where you don't have demand? There is a point, right? That you had no demand. Actually, as per, sir, from this area you don't have demand. Sir, before, actually, normally, right, with the gate, best for you to set the gate at zero point, and the rest will demark finally after the decision by both the chiefs. That is usually happen. After the demarcation, then Yeah. After demarcation, within your border, no. But till then, sir, till the Till then, it should be here. It will, demarcation thing will be resolved by within another 2 months. You see, we came here not to give decision. Yeah, oh yes, got it. We'll do, we'll We both of us to listen the opinion from both sides of the people. We respect the Na ka liang u Welcome Teron, uwei na ki riew rangbah ka Karbi na Umpanai, u la ong ba ka jingthmu ban pynphai biang ïa ka Block 2 sha ka Jaintia Hills mynshuwa bad mynta ka West Jaintia Hills ka dei kaba bakla. U la kynthoh ruh ïa ka sorkar Meghalaya ba haduh mynta kam pat kdew ïa u pud u sam ba thikna jong ka bad ka la shu kam ïa ka Block 1 ba ka hap ha Meghalaya, hynrei katkum ka notification 1951 ka Khanduli ka hap ha Assam. U Vice President ka KSA u Myrjeng Kro u la ong ba u ïeng ha la ka jong ka nongrim ba ka jingpynbeit pud ka dei ban long katkum ka notification jong 1951. U la pynsngew ruh ba um kwah ba kan don ka jingïakynad kumba jia sha Manipur bad ka sorkar ki arliang mamla ki dei ban bishar bin pa bin ban pynbeit ïa u pud u sam jong ka Meghalaya bad Assam. Okay, as the elders of the Karbi here, will you initiate any other meeting, say peace meeting, before even Always, we have been contacting, we have been in constant touch with VIP from Meghalaya. No, as elders here from grassroots. Yeah. Because in 1985, because you here are living here. See, in 1985, so it happened. At that time, during the chief ministership of Captain Sangma, and Lapang was there. They are demanding the wholesale retransfer of Block 2 and Block 1. We went to Meghalaya Secretariat, we went to Lapang's house, we went to E.K. Mawlong's house, we talk and talk and talk. Huh? The police? It's not we who input the block. It's them. You talk to your own people. Let them According to allegation that Karbi, the Pnar people went to Baithalangso and Jagia, they have this paddy field there, right? They claim that you people, you blocked them, blocked them. And now when we talk to you, you said these people are blocking them. That's what I say. As the elders of the Karbi, have you initiated any meeting? I think we had two, three meetings on this. Now the problem is, all this area for the time being, apart from that, but for the time being, it is within the administrative jurisdiction of Panbazar. So what your people do? I can show you the evidence. They will acquire land from Karbi Forest. And just after acquiring the land, they will go to Jowai and procure another land document from Jaintia District Council. So there is conflict. We say, we are saying, you come and calculate the land. We will help. But you must possess this land document. Tarik 13 ha Shillong, first Regional Committee meeting, Pinewood Hotel, Convention Hall la long, te la shon shi duh lo. Ha la dak te la tum la shon shi wi lo. Lada Karbi Anglong pen Khasi Pnar akor te duman ka hang kon eh. Karbi Anglong, Karbi Rong Asor, Rong Asar man ke duta hang he. Te seni ha dak pudun lo, la ke injustice lo la ke. La ke oi ngai lo ke tu phan. Chumang tuma rong ke sar do eh, Karbi tuma rong sar na hang he pila. So, la se la hai, lang tuma ot ador ke krem da ma ador chini lo la ke, lang tuma bang ki pi kam tum dulu. Hei li dak local tum thot pa ka wer kham khewer pusi openly non mat ki pu hai. La sini tum ke aphrang da pulo. Tum ke Meghalaya pen border la ko chi bohong abi. Tum ke long ita we nang pi nang pi. We have nothing to get and will keep, will anything to give to Meghalaya. We maintain our earlier stand. that the constitutional boundary lines fixed in 1951 as per the recommendation of Boundary Commission, ka la bang se status quo ante se maintain nangta. Lapen alangtum ki claim Block 1, Block 2 ke historically belongs to Jaintia Hills, Manipur. Hor kumba teng ke, this is not wrong. This is wrong. This is wide off the mark. Lake chok se piglo. Block 1, Block 2 belongs to Karbi Kingdom, with Socheng as its capital. Known the Karbi Arisho dak Rongarak Sidulang. Kalima. Lasi lake historically dak Kalima dak chok se. Itum ke insist ita pilek. Itum ke 1951 anengkan notification ki pia boundary si ke kroi. Itum hin pen ke hang, ke prek hang tawe. Bang si itum along wang were. Lasi council ana tu pen ke, itum ke la constitution boundary 1951 definition ki pi la soteng si itum ke othip. Athe ke la so same boundary 1969 ta publication thulelo. Meghalaya as autonomous ke seng hut. Hala bang so hut ta jok ta jok che pudunde Meghalaya pen. Lana hongthon ke ong, lana MLA ke ong, lana minister ke ong, jok che pudunde. Jok lo pusi ki pu. Puthot full fledged state ki pi hut 1971. Hala bang so hut ta la bang so boundary bang ke notification pi thulelo. Hala bang so hut ta jok che pudunde. Apor ka kon batai ki thom claim de ra phi ke jok che pudun bang de ra por, la bang so boundary ke thir lo kente. Lasi la so boundary aphan si Karbi Anglong ra re chini. Ang la pen ke lada khelam pidam ju jitia bang ke le tum ning dom de. Athe la ke border sor phan le ka pasik sak sor kali. Khelam pidam ju pulo dang te. Dak Karbi Anglong ta constituency ner ke balong. Bang suri ko rai sia chumang du. Meghalaya ta rong throk ke bra phia Karbi du. Lasir ladak kupin ne a problem du kok lo dang te. Hala tu nang sungun ta bra ni. Lasi ka jingwai ju je tik ke la constitutional boundary bang ke ar kanang ni. La constitutional. Mu ka jingwai ju kok ben lar pha. Rata chi kroi sa, kroi chi kroi sa la le bere la. Seta ka jingwai ju je tik. India government pen aka prek a notification. Pi pe tik ke la non a boundary a bang ke ar kanang ni. La lo council na tu pen ki pudun alang ke. Seme pet dak border meeting na kido itum regional committee pen dak Khanduli BOP lo. Lasi la bang so meeting long isi mang hume me ke la lo. Pini du hini apart meeting do Khanduli long isi lapen ladak itum Assam long isi. Lasi hala dak pen nang bardet minister from Meghalaya lapen itum Assam minister itum regional chairman Pijush Hazarika. Alangli itum dak bang ve ko jitu Meghalaya pen border ka demand hada zero point ko. Just me pa so zero point ke lake NEC road a zero point. Sita hada ka si border ka alangtum ka chi jong hala dak kata alangtum humri. Ladak a phidet si dak meeting wang lo. Lada pen dak meeting ing ni lo. Labang so meeting along bang nim tum Karbi Lo Charli Asong pen bang ke just me pet ning kang sam se lapen ning ke thedam de aso si tum chepak lang. Athe pia bang ke la lo. Pini labang so meeting along Karbi Anglong Autonomous Council pen itum ka chinghon nai mate ning ka chethenai itum Karbi Anglong Autonomous Council advisor ke hai Elwin Teron. Alangli ke council hoi pen si lam the ke ningje dun lo. Lapen ke alangli ka ningje alam ke constitutional right aphuthak si ka ningje dun. Jitu constitutional boundary kupi ma koson ma hala bang so aphuthak si ka ningje dun. Labang so alam ka ningje along sita me ilitum a minister itum ning ka chethe labang so border bang ke proper demarcation ateng si aphrang ateng si ke do thip nang ipu nang karja piji pu abang phu si itum Karbi Anglong Autonomous Council pen nang ke chetoi dun ilitum a speaker pan akhai Elwin Teron pan lam the ka ningje pa jurlong le tet ke labang ke nilitum Karbi Lo Charli Asong pen ke ning duk chipin lo. Lapen abang ke nilitum ning ke thedam awedet lo. Lasi labang so a leadership itum labang so regional committee a leadership just semet pet Pijush Hazarika pan.